Ribhoi Sinat College kabadan ha sites ning Ribhoi district kabala itu da ka nehu bat ka embos ka court admission na ka benta ki samla buli ki bakwa ban pendam ya ka 10+2 ha ka arts bat ka bachelor of arts ya ki jingte ba kambnya pila ban pun ha ki ni ki number pra nuat and real kendai pra lani pra iwe la iwe kendai nyo kendai san pra le shibun ka jingdawa jong ka party VPP ban penthmai no ya ka reservation policy ka badai ka mat jingdawa na ka benta kalawe ki khon samla kala kting bat penlong ki babon ki patba ka ri khasi jaintia baro ka we nadu ki khon samla ki longkme ki ri rangba ki kunhun seng bhalang bat kumju ki temmen ki kro bakin mi shakhman ban ai ka jingkershan ni ka te ka mat jingdawa baladawa da ka party VPP Henry ha ka arpn riu tarik jemmang ar hajar ar paulai la sakhi pat yu wei ni ki nong snong ka umsning ubadon ni ka jingduna ha ka Dkhot men ka ba umdei ubala ban yaj ban yang bha la ban ong ubadon ni ka jingtko ha ki kijat ki jong u ulawan shakhman ban yeshim bentalang ha ka jingya patba bat shong lain mongor kabala penlong da ki riu patba ha umsning ha ka arpn riu tarik jemmang ar hajar ar paulai haba kran shkilat pathai khubor uti Rangbah ubadon jingduna ha ki Dkhot met uloong baga jingwan ka jong u ban yeshim bentalang ha ka ne ka jingya patba bat shong lain mongor ka dei bo udon ni ka jingso khya na ka benta ka ri ba ka jai ban riu barula kentho jurru iki wei pat ki MLA khasi da ka baong baki tei ki MLA ki la shuyo thia lengai bat shakrwat shabi hau konrad kongal sangma kasing benta jong akalong ba kya nam ta kari wajaj bin rio na benta ki MLA ki basyong ate sekretariat bakim kren wat chikin ki MLA khasi ro karu presiden song sembut menteri Rangbah ro kren chikin ro Rangbah kan sakarwat hati konar sangmane ki MLA badan baru ang tai ki syutia lengai lo tang ba dan marbai bami khmat banyak ki tang katak pelesibun